I Tymmen Basan Chairman, ba pynïaid ïa kane ka jingïaseng jong ka Mawlieh District, nongsharai baroh, naduh ki pastor haduh ki tymmen basan, ki dkhot bad ki delegates, ki longkmie ki longkpa, haduh ki khun samla bad ki hep ki barit. Ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u pynkynduh ïa nga ba ngan ïashem bad phi ha kaba kum kane ka janmiet kaba mynta. Hooid, nga wanrah ka jingkhublei ïa phi baroh na la ka jong ka district kaba nga don hangtai ha Thangmaw, ha ka Nongrmai Presbytery. Nga wanrah ka jingkhublei na ka ïing ka sem kaba nga long kumne kumba nga long mynta. Nga kwah ïa ngi ha kane ka janmiet ba ym dei ba ngin jaw sep, hynrei ngin jaw sha mat. Ha khmat jong U Blei uba la wanrah ïa ngi ha kane ka district, ha kane ka janmiet, ba ngin phai la ka jong ka jingim jong ngi. Uei nga long, kaei nga long. Ka bynta kaba nga don ban kren ha kane ka por ka long na ka Jingrwai Salm kaba 91, ka dkhot kaba 2. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga bad ka khut jong nga, U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. To ngin ïa leit ha ka jingduwai. Na ka jong ka khet bneng ka jong me, A Blei, me la peit asut sha ngi. Me ïohi ïa ngi haba ngi don ha kane ka balang ha Mawthongñiaw. Trai ba ïeit, me ïohi ïa ngi ha kane ka por. Me ïohi ïa kaba shapoh ka jingim ka jong ngi. Me ïohi ïa kaba shabar ka jingim ka jong ngi. Trai, ngi long lyngkhuh ha khmat jong me ha kane ka por. A Trai, i long lyngkhuh, ka khmat jong me ka pei ïa ki dohnud, ïa ki khlai ki jong ngi. Namar kata, ko Trai, to kren ha ngi ba ngin mad ïa me ha kane ka por. Me la wanrah ïa nga u shakri jong me, nga long aïu, ko Kynrad ba ïeit, lada khlem ka jingpynkyntang Blei ka jong me. Kynthah ïa u shakri jong me da u rnga uba rhem, u thylliej uba thlun, ba ngan kren ïa ka jingshisha khlem jinglehraiñ ïa ka ktien jong me. Pyndei, ko Trai, ïa ka ktien jong me ha kane ka por. Naduh na ngi ki nongsharai, namar ngi la long nongsharai kiba tlot ha kine ki sngi. Pyndei, ko Trai, ïa ngi ki khun jong me kiba sngap bad kiba shahshkor ba ngin mad ïa me. Kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga bad ka khut jong nga, U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Ka kitab Salm ka dei ka kitab jong ki jingrwai ïaroh. Ka dei ka jingïakren paralok ba kynja mynsiem, ong ka Salm kaba 171 ka dkhot. Ka dei ka kitab kaba pynmih ïa ki jingtynnud naduh na thwei, ka dohnud bad ka mynsiem. Ong ka Salm 2 ba ka ktien U Khrist kan shong kyrhai hapoh jong phi ha ka jingstad baroh, da kaba hikai, da kaba ïaseng paralok ha ki jingrwai bad ha ki jingkynnoh ba kynja mynsiem. Da kaba ïaineh ha ki dohnud jong phi sha U Blei. Ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki Kolosai 3:16 ka kren ïa kita. U David u dei u syiem bad la pynshlei syiem ïa u da u Samuel, uba la long u nongsynshar jong ka hima Israel bad Judah. 1 Samuel 16:13. U dei u khun uba khatduh jong u Jesse u nong Ephrath na Bethlehem, Judah. 1 Samuel 17:12. Ha ka por ba une u David um pat shym la long u syiem, u la long u nongap langbrot, u la don ïa ka jingkhlaiñ bad ïa ka jingshlur, u riewïaleh. Khlem jingsheptieng ban ïeng ïaleh bad ban pynduh khoit ïa ki nongbanbeiñ bad ïa ki nongsynshar donbor ha kata ka por. Kiba kup ba ym don ba lah ban ïaleh ïa ki, ko ki lok ba ïeit, ym don ba lah ban ïaleh ïa u David. Phi kynmaw ne em ha ka por ba u David u la mih kum u khynnah ap langbrot ban ïaleh ïa u Goliath? 1 Samuel 17:49 ka kren. U don ïa ka jingstad kaba kynja Blei bad u long u briew uba ju pynah ka ktien ka thylliej jong u. U ju mad barabor ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei. U dei u khun uba ha uba kum une U Blei u la thung bad u la jied ïa u ban long u syiem. 1 Samuel 16, 13, 14. U nongthoh ïa kane ka Salm, ko ki lok ba ïeit, katkum na ki history, ki commentary, la thoh ïa ka Salm ha ka snem 1011 haduh 971 ha shuwa U Khrist. La thoh ïa kane ka Salm da kiba bun ki nongthoh. U David u la thoh tang 73 tylli, bad ïa kiwei la thoh da kiwei pat ki nongthoh, kum u Asaph, u Korah, u Solomon, u Moses, u Heman bad u Ethan. Bad ïa ki 50 tylli ym shym la pynpaw mano ba la thoh. Haba ngi phai sha ka ktien U Blei, ngi ïohi ïa ka jingpynshai, ïa ka jingpynthikna u David ba U Blei u long ka jaka rieh jong u. U Blei u long ka jaka rieh bad ka kut ba skhem jong u. Ïa ngin ïa phai bad nga ha kane ka por, kaei kane ka jaka rieh? Ka jaka rieh ka dei ka jaka kaba shong uba ha khlieh. Ka jaka rieh ka dei ka jaka kaba shong lane ka jong uba ha khlieh tam eh. Ka jaka shong ka jong U Trai, lane ka kut ba skhem jong u, ka jaka jong ka jingpynlait luid ïa ki khun ka jong U Blei na ki shangkawiah jong u nongriam bad na ka jingïap khlam ba pynsniew. Ong ka Baibl, ka jaka rieh bad ka kut ka jong U Trai uba U Blei ka dei kata kaba la ker, ba la tap skhem bad ba ki bor pyrthei baroh kin ym lah ban leit bad ban pynkyllon. Ong ka Baibl, un tap ïa ki khun jong u da ki sner ba la poh ki thapniang jong u, kin ïoh ban rieh ïalade. Sngewtynnat ko ki khun haba nga pyrkhat ïa kine ki kyntien kiba ong ba un shna lane un thaw ïa kita ki sner ba la poh ki thapniang jong u, ngin ïoh rieh ïalade. Shuh shuh David u pynkynmaw ïa kata ka jaka rieh. Hangta ki jingsheptieng baroh la wai. Haba ki don ha kata ka jaka rieh ka jong U Trai, ki jingsheptieng baroh la wai. Ngin ym sheptieng ïa ki jingsngewtriem bad ïa ki jingkyrhuh mynmiet bad ki khnam ba her mynsngi. Kan ym jia kaba sniew lane ka jingïap them, kan ym jia ïa ki. Ka dei ka jaka jong ka jingïada na ki jingsniew, ki jingmynsaw bad jingïap. Ha ka kitab Jingkheiñ 34:9 haduh 11 ngi kynmaw ïa ki kyntien kiba U Trai u la kren ha u Moses. Ko Moses, to kren ïa ki khun Israel, to ong ruh ha ki, ynda phi la poi sha shiliang ka Jordan, ha ka ri Kanaan, te phin buh lane shna ïa ki nongbah rieh ïa phi, khnang ba phin ïoh ban lait na ki nongshun lane na ki nongpynhiar kput ka snam. Ban ym pynïap ïa u nongpynïap briew, kat ynda u la wan ban ïeng ha khmat ka jingbishar, ha khmat u paidbah. Kawei ruh ka long ka jaka rieh, ka dei kata ka jaka kaba U Blei ka la u long ka bor bymjukut. Ha kaba da ka ksangti ba khlaiñ bor jong u, un beh ïa ki nongshun, u don ka bor ban pynduh ïa ki. Phi lah ban pule Deuteronomi 33:27 ka dkhot. U Blei bymjukut u long ka jaka rieh, bad hapoh ki don ki ksangti bymjukut. Un beh noh ïa ki nongshun, ong ka Baibl, na khmat jong me, bad un ong, to pynduh noh khoit ïa ki. Ka dei ka jingkular U Blei ïa u Moses ba un kyrkhu ïa u Jeshurun. Ha ka Salm kaba 46:1 ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u long ka jaka rieh jong ngi bad ka bor ïa ngi. U Trai jong ngi u long ka jaka rieh. Para bangeit ba ïeit, phi la mad ne em ïa kane? Ba U Trai jong nga, U Trai jong phi u long ka jaka rieh. Khnang ba ngin ïoh lait na u Soitan uba long nongshun ïa U Blei bad ki khun ki jong u. Ko ki nongsharai, ko ki rangbah, ki longkmie, ki khun samla jong ki balang hapoh bad na shabar ka district, kiba don ha kane ka jingïaseng, to ngin kylli, ngi don bad ngi rieh ïalade hangno ha kine ki sngi kiba mynta? Ngi rieh ïalade hangno ha kine ki sngi kiba mynta? Ha kane ka pyrthei ka ïing shong basa, ka jaka rieh kaba ngi kum ki khun jong U Blei, kiba la ngeit, ki Khristan, ki khun ka balang, ka balang ka long ka met ka jong U Trai Jisu. Ka balang keiñ ka dei ka jaka rieh ka jong U Trai. Haba kaba U Trai Jisu u la seng ha kane ka pyrthei, phi pyrkhat, ko ki lok ba ïeit, lada ka balang kam don Ha kane ka ri ka jong ngi, ha kane ka pyrthei, kumno ka long ïa ka jingim jong ngi? Phi pyrkhat ne em, lada ka gospel kan wan ha Mawlieh, ha kane ka district jong phi ha Mawlieh, kumno phin long la kine ki sngi kiba mynta? U Trai u long ka met. U Trai u long ka met. Ka balang ka long ka met ka jong U Trai Jisu. U la seng ha kane ka pyrthei, u kwah ïa ki khun ki jong u ba kin ïoh ban rieh hangta. U kwah ïa ki khun jong u ba kin ïoh ban rieh hangta. Ngi sngewthuh ïa lade ngi don ha kane ka balang kaba paw. Kane ka balang kaba paw, kane keiñ kaba ngi ïalum lang mynta hangne ha madan, bad dei nangne ko ki lok ba ïeit, ngi sngewthuh ba lada ngi la pyndep ïa kiei kiei ha kane ka balang kaba paw, ngi don ka jingngeit ba ngin ïoh rung ha kata ka balang kabym paw. Lada ma nga Pastor Wahlang nga la pyndep ïa ki kam ha kane ka balang kaba paw, ngan ïoh ban rung ha ka balang kabym paw. Phi la ju pynkhreh ko ki khun ka district ban ïoh rung ha kata ka balang kabym paw? Kata ka balang kabym paw, ong ka ktien ka U Blei, ka balang kaba don burom, ka Jerusalem kaba thymmai, kabym don kaba thohbria bad kaba stieh, hynrei kaba khuid bad kaba khlem jingduna. Ong ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesos 5:27. Ki ban ïoh rung hangta kin long kita kiba la ïoh ïa ka jingpynthymmai lyngba ka jingshai ka jong u Khun U Blei u Jisu. Bad ki ban ïoh rung ha kata ka balang kabym paw kin dei kita ki khun ki ban ïohi ba ki kit lane ki bah ïa ka dak u Jisu. Ong Galatia 6:15-17. Kynmaw u Paul haba u shakri ïa ka balang u ong, mynta nga kmen ha ki jingshah jong nga na ka bynta jong phi. Bad nga ha lade hi nga la pyndap ha ka doh jong nga ïa kita kiei kiei kiba dang sah na ka jingshah shitom u Khrist na ka bynta ka met jong u kaba long ka balang keiñ. Kolosai 1:24. Nga sngewsih ban ïohsngew ha kine ki sngi. Don ki khun ki jong ngi ki ong ïa kine ki kyntien ba ka balang kam lah ban ai jingpynim. Don ki khun na ka district na Mawlieh, don ki khun na ka district kaba nga don kiba ong ka balang kam lah ban ai jingpynim. Lada ngi ong kumta ko ki lok ba ïeit, kan myntoi aïu ïa nga bad ïa phi ba ngin don ha kane ka balang lane ban long Khristan? To ngin sngewthuh ba dei lyngba kane ka balang ngi tip ïa U Blei bad ïa u Jisu, u Nongpynim jong nga bad jong phi. Don ki khun ki bym sngewhun haba la pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Don ha kane ka por ko ki lok ba ïeit, don ha kine ki sngi kiba mynta ba kim hun te ïa kane ka jingïaseng district kaba la lah ban pynlong naduh sngi Thohdieng hynnin bad mynta tang shu wai nangne ki her krat shawei pat. Don ha kine ki sngi kiba long kumta. Don ha kine ki sngi kiba long kumta. Ki bym sngewhun ïa ka jingpynbaptis bad Wat la la lah pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Blei, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Lada ngim hun ïa kata ka jingkylli ka long, sa ha ka kyrteng jong no yn dang pynbaptis? Ngam tip ha kine ki area Rambrai, Mawlieh, don ne em kiba kum kita. Nga la ka jong ka district ngan ïathuh ïa phi, don kiba kum kita, ym da bun, hynrei tang iwei arngut. Ha kawei ka sngi la don ha kawei ka shnong bad ha kawei ka balang. Ita i long kmie ha ka jingtlot ka jingswai. I phet noh na ka balang ha ka por ba i phet, im shym la ïathuh ba ngan leit hangta hangta, tip sa ynda haba la i la shah pynbaptis arsien. Para bangeit ba ïeit, namar kata ha kata ka por ki rangbah balang, ki pastor, ki tymmen basan ki la leit ïasyllok bad i kop, i kop, i ong ba ka balang Presbyterian kan ma jingpynim ka jingpynbaptis da kaba kumta kumta, ka ma jingpynim. Hynrei ka jia ka por ba i shah weng balang na kata ka balang, i kynmaw khlek ïa ka balang kaba i mih mynshuwa. Ban leit tyrwa sa shisien ha kata ka balang ruh sngew lehraiñ. Bad hadien kata, hadien kata i la wan ban tyrwa balang, la pdiang balang. Hynrei ka ktah ïa i naduh kata ka por ba i shah pynbaptis arsien. Ka ktah ïa i, i pynpaw beit ïa ka dur khmat kaba i diaw mynsiem, i sngewsih, i lynga. Nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ko ki lok ba ïeit. Ha kawei ka janmiet i mih na ïing, i leit sha khlaw. I shim ïa u tyllai phasi bad i phasi lade. Ynda haba i la khlad, ha kata ka por nga tip ba dei namar ka jingktah jong kata ka jingpynbaptis. Para bangeit ba ïeit, balei ngim hun? Balei ngim hun? Bun ba ha ka jingtlot jong ngi ngi shah pynthame. Ngi ngop ruma, ngi rynsit ruma da kaba sngap, da kaba shahshkor. Ym lei lei phi khun, don beit ha katei ka balang, don beit, hynrei wan bad ngi, sngap ïa ngi, ai ha ngi. Shiliang ka kjat ngi don shawei, shiliang shawei pat. Lada baroh arliang ngim ïeng hajuh, kaei kaban jia? Kaei kaban jia? Ngin hap ha ryngkat ki jingbabe. Namar kata nga ong ha ka janmiet, wat pynlong ïa ka balang tang kum ka umbrella. Wat pynlong ïa ka balang tang kum ka shatri. Da wan u khriar rong, da wan u slap rong hangta, ynda la rang mih jong i leit kat shaba poi. Beiñ ïa ka balang, thad ïa ka balang, kren ïa ka balang. Namar kata ko ki khun jong ka district, wat pynlong ïa ka balang ka met U Trai kum ka umbrella. Wat pynlong ïa ka met ka jong U Trai ka balang tang kum ka umbrella. Lane ka jaka rieh kaba ngin shu rieh tang shipor. Ko ki lok ba ïeit, to ngin skhem ha kata ka nongrim kaba ki longshuwa, ki mynnor jong nga bad jong phi, ki la buh, ki la hikai, ki la pynheh, ki la pynsan. Ka Baibl lada ngin pule ka ong kumne, ba lada uno uno u leh pop, lada um tip ïa kata kaba u leh, kam dei ka pop. Lada uno uno u shu shah pynbor ban leh ïa kiei kiei kiba sniew, lada um tip, un lait na kata. Wat pynlong ïa ka balang kaba U Trai u la seng ha kane ka pyrthei tang kum ka jaka rieh kaba shipor. U Trai Jisu u la ong, nga ruh nga ong ha me ba me long u Petros. Petros, bad halor une u mawsiang ngan tei ïa ka balang jong nga. Te ki khyrdop jong u Soitan lane te ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah. Mathaios 16:18. U Jisu keiñ u dei u khlieh jong kane ka balang kaba long ka met jong u. Ephesos 1:22, 23. Kum ki Khristan ki dkhot jong ka balang kaba long ka met U Trai, ngi dei ban rieh ha kata ka balang man la ka por lane ngi dei ban don lane rieh ha kata ka balang junom la junom. Balei lane kaei ka daw ba nga u pastor Wahlang, ngi ki pastor, ngi ki nongsharai, phi ki khun jong ka balang, ngi dei ban don hangta, don aïu hangta, lane ngi ïoh aïu haba ngi don ha kata ka jaka rieh kaba long ka balang? Ngi sngewthuh ba U Blei u don bad ngi tip ïa U Blei. Ha kata ka jaka rieh ngin ïoh ban ïaseng lang, ban ïa ainguh lang ïa U Blei da ki jingrwai, da ki jingrwai, da ki jingïapuson lang, da ki jingïarap lang lyngba ka ktien U Blei. Hangta kum shi paralok ngi long. La teh song ïa nga bad ïa phi ha U Trai. Ka Baibl Salm 133:1 ka ong, ha khmih kaba bha bad kaba itynnad, katno ba ki para ki shong lang ha kaba pynïasoh lang kawei. To ngin mane ïa U Trai ha kata ka ïing kaba ngi la tei ha ka jingitynnad bad ha ka jingkhuid. Kynmaw u Syiem Solomon, ynda haba u la dep ban tei ïa kata ka temple, u la ong, nga shisha nga la tei ïa ka ïing ïa me. Nga shisha nga la tei ka ïing ïa me ba men shong. Ka jaka mane, ka jaka mane ban shong ne junom. Iwei Syiem 8:13 ka kren, u sngewthikna te ba U Blei un shong bad un don hangta junom la junom. Para bangeit ba ïeit, phi la ju mad ne em ha la ka jong ka jingim tang kum ki briew ngi long? Don ki por kiba ngi ju ïakynduh ïa ki jingkut lad ha la marwei, ha kaba kiwei kim tip. Don ha kane ka por kiba ïakynduh ïa ki jingkut lad, ki jingsngewsih, ki jingshah teh shah khum, ki jingsngew lynga, ki jingsngew pisa, ki jingïapait ïing pait sem, ha kaba nga ngam lah ban ïohi ïa phi, phi phim lah ban ïohi ïa nga. Hynrei tang U Blei u ïohi. Ha kaba kiwei kim tip. Bad u don ki por ngi ïoh leh pop bad shah teh mraw ha ki kynjri jong ka. Lyngba kita ngi sngewthuh, ki sngewthuh ba ngi la pynsngewsih ïa U Blei. Ngi ju shem ne em haba ngi don ha kata ka jaka rieh jong u? Bad ha kata ka kut ka jong U Trai, haba ngi dem duwai bad ïathuh lut ha u da ka jingngeit khlem jinglehraiñ, hangta hangta hi ngin ïohsngew kumba ngi la mad ïa ka jingpyllait luid jong U Trai. Ngi la mad ïa ka jingpyllait luid, ïa ka jingsting, ïa ka jingkoit, ïa ka jingkhiah kaba na U Trai. Ngi dei ban duwai bad ban ngeit ha la ka mynsiem, khnang ba ngi lah ban sngewthuh ïa kata ka jaka rieh ka jong U Trai ha kine ki sngi. Khnang ba ngin ïoh ban mad ïa ka jingbang, ïa ka jingsngewtynnad, bad ban ïoh leit hangta. Kita kiba ki khun jong ka balang kiba la sngewthuh ba ka balang ka dei ka jaka rieh ka jong U Trai. Shisien ba la tied baje as shisien. Shisien ba la tied ka baje kaba nyngkong. Ka mynsiem jong kita kiba kwah ban don ha ka jaka rieh jong U Trai ka la khih bad ka la kyndeh ban pep, te ym long, ong u David. Ki kjat jong ngi ki ïeng hapoh ki khyrdop jong pha, ko Jerusalem. Salm 122:2 ka dkhot. Nga kwah ban wanrah ha kane ka janmiet hapdeng jong ngi kum ka district, hato don mo kiba la klet ïa u snem 2006? Hato ngi la klet mo ïa u snem 2006? Wat klet ïa une u snem ko ka district. U snem 2006 katto ngi dem ha madan, katto ngi thiah ha ïingmane, katto ngi ïaksaid, ngi ïaleh ïa ki bor jong U Blei, jong u bymman da ka bor ka jong U Blei. Katto ngi ïam, ngi kang, ngi jawmat, ïaksaid. Kynmaw U Trai, nga sngew sheptieng haba nga pyrkhat ïalade. Ïoh lehse nga klet ïa ka snem 2006. Ngan ïathuh ïa phi, ha ka snem 2006 nga don hangtei ha ka Balang Presbyterian ha Mawlieh, bad ha ka jingim jong nga dei tang ha ka Balang Presbyterian ha Mawlieh nga la thiah miet ha ïingmane. Tang ha kata ka por haduh mynta nga la thiah ha ïingmane ban ïarap lem ïa ki khun lah ban long kitai ki choir, lah ban long ki longkmie ki longkpa ha kata ka por kiba pait dohnud na ka bynta u kpa. Ïoh lehse don ki kpa kiba pait dohnud ha kata ka por na ka bynta ki khun. Ngan ong ïa phi, naduh 2006 ka balang lane ka district ka kiew arsut ha ka jinglong mynsiem. Hynrei ngam tip mynta phi long kumno. Kum u pastor haba nga leit ha ki miet balang, namar ha ki miet balang da shu peit shu leh kumto kumto, la ithuh katno ngut ki don, nga ju thoh ha kane ka diary. Haba nga shong nangta na khmat shu peit ïohi shynrang katno, kynthei don katno. Don ki balang kiba don tang 10 ngut. Don ki balang kiba don 20 ngut. Hynrei ym pat don kawei ka balang kaba khang ïingmane. Ko ki lok ba ïeit, namar kata nga kwah ban wanrah ha kane ka por ba ngi donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Lada ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kam don shuh ha nga, kam don shuh ha phi, kan long tang kum kita ki khun kiba tyrkhong. Uwei u tymmen briew ha kawei ka por u la rah ban pyndait, ban pynïadait ïa ki ksew artylli ha kawei ka ïew. U don ïa uwei uba lieh bad ïa uwei uba ïong. U la pynïadait ha kata ka ïew. O, ha kata ka por uba ïong u dait ïa uta uba lieh. Bad ha kawei pat ka ïew uba lieh u dait ïa uba ïong. Ba la i phylla ïa ka jingleh jong uta u tymmen briew. Bad ha kata ka por ki la wan mareh ban kylli, ko pa ïeit, phi leh kumno? Mynta ha katai ka ïew da uba lieh u jop ïa uba ïong, mynta uba ïong u jop ïa uba lieh, phi leh kumno? Ong uta u pa ïeit, sngap, sngap, ko hep, ngan ïathuh. Shuwa ba uba ïong un jop ïa uba lieh, nga ai ja tang ïa uba ïong baroh shi taïew. Ïa uba lieh nga teh hangtai ha kyndong, nga pynshah thngan shah jnit. Bad ha kane kawei pat ka taïew jop uba lieh ïa uba ïong, nga leh kumta, ïa uba ïong ngam ai ja. Para bangeit ba ïeit, namar kata lyngba kane ka jingïathuhkhana nga ïohi ha kine ki sngi kiba mynta ngi la ai bam bha ïa ka doh. Kwah ïa u ko doh ïoh lut. Kwah ïa u ïoh lut. Hynrei katba ïa ka jinglong mynsiem ngi pynshah jnit, ngi pynshah thngan. Jinglong mynsiem jong ngi kine ki sngi, ko ki lok ba ïeit, ka tyrkhong. Ne phi mad kumno ma phi ha la marwei marwei phi khlaiñ. Phai ha la dei ka janmiet ngi khlaiñ ne ngi tlot ne ngi khlaiñ ko ki samla ba ïeit. Hangne mynta phi wan ban rwai sngewtynnat ïa ki jingrwai jong phi. Hynrei nga ïohi ïa ki sngi ko ki lok ba ïeit. Ki khun samla kim ju leit jingïaseng miet balang shuh. Ka don kawei ka balang haba nga leit kren hangtei sor. Ka don ka jingïaseng ïalap nga la kren ha kata ka miet nga ong ba san. Ha kata ka balang ka jong phi ym don samla shuh ma balang ma ba san namar ba ym don ba wan. Ong uta u tymmen basan lada rap ka district jong phi pastor baroh kawei dang bun ki samla jong ngi ha ka balang ban ong shano ki leit don program kyrpang mo. Ong uta u tymmen basan pastor ngan sa pyni ïa phi hangno ki don ynda la wai ka jingïaseng. Ynda la wai ka jingïaseng kita ki samla ki shong shriak ha kata ka kynroh hajan ka jing mane ki la shong hangtai ban ap lano ka jingïaseng kan wai ba ki kin ïoh ban rung ha ïing mane ban practice ïa ka jingrwai namar ban jop rwai ha ka district. Ngi ki pastor kine ki sngi namar ngi leh WhatsApp ngi shu ïohi leh noh phi, a leh noh, wan noh phi, la wai jingseng la. Rung noh, khreh jingrwai noh, namar la wai jingïaseng la mynta. Pyrkhat ko ki lok ba ïeit. Ïoh lehse ngi rwai ka jingrwai kam touch. Lane ka khubor kam ktah. Hynrei ngin leh kumno sngewsih ban ong ba ka pyrthei te ka la ïalam shata. Ba ka pyrthei ka la ïalam shata. Ka pyrthei ka la nang kjit. Ka la nang kjit ïa ka jinglong mynsiem. Kum u pastor uba dang rit eh, nga dap ka mynsiem ban pyrkhat ha kine ki sngi. Ym tip. Ngi ap ban da wan ka thma nangta na Iran. Ngin sa kylla ba mut. Ïa ka jingjia ha ka jong ka district kaba nga don. Ha ka district. Ha ka snem la leit. Ha kaba nga pyrkhat sa haduh mynta ka jingjia. Kaba kat ka jingphyrnai ka jingjyrngam jong ki jaka kiba nga trei. Ki diengkseh ki diengmet ki heh bha. Shipiem shipiem star ki don. Hynrei mynta ka district ka jong ngi ka la long kum ka madan. Mynshuwa la peit shatai sha shiliang ym ïohi namar ka jingkhang ki dieng. Hynrei mynta la peit nangne sha sky la ïohi lut. Phi ïohi leh em lyngba ki media ha kaba u phria u wan. Nga ju pyrkhat ïa kato ka jingwan ka jong u phria. Nga kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U Trai u ong ïa kaba nga la ai ngan sa shim noh. Ïa kaba nga la ai ngan sa shim noh. Haba ngi phai ha kine ki sngi ki la nang hiar ha ka jinglong mynsiem. Ki bym pat long Khristan ki dang tip bad ki dang kylli. Phi wan jingïaseng. Hynrei kiba la long Khristan ha ki sngi ki dang kylli phi wan nano. Nai phi wan. Ki sngi jong ka jinghiar, jong ka jingpang, ki sngi jong ka jingkynjah, ka jingshakri Blei, ki sngi jong ka jingthait, ka jingsngewlwait ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Haba ngi rwai, haba ngi duwai, ko ki lok ba ïeit, sngewsih ban ong. Bunsien haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, sngewsih ban ong. Bunsien nga sngewthuh ïa lade. Nga thubar. Haba ngi rwai bad ngi ong ba kam shongshit kata ka jingïaseng, kam rhem. Haba ngi duwai ym mih kyntien shuh. Duwai ïa kajuh shi kajuh. Haba pule ïa ka ktien jong U Blei ngim ïoh jingshai. Ngi sngew ba ngim ïoh bor. Kane ka janmiet, kan dei ka janmiet kaba ngin duwai sa shisien pat kum ka Mawlieh District. Ba U Blei un ai bor khnang ba ngi lah ban pynkhreh la ka dohnud ka jong ngi. Bad da kaba ngin sharai, ngin duwai ban tip ïa ka jingwan kaba sien ka jong U Trai. Ngi don ha kane ka pyrthei jong ka jingbymthikna. Ka pyrthei jong ka jingbymshongsuk. Ka pyrthei kaba dap da ka jingïaleh thma. Ka pyrthei kaba ngi pyrkhat jngai bha ha Iran, jngai bha ha Bangla, jngai bha la kane ka jylla jong ngi. Ko la ba wat ap haduh ka por ban da sawa. Ym ki rocket, hynrei ki tup ki man. Kine ki dei ki sngi kiba ngi hap ban pyrkhat ïa ka jingïaid lynti. Ngim lah ban tip kiba kumno kin dei lane ngim lah ban tip kumno ngi dei ban ïaid. Ki sngi kiba kumno ngi dei ban mad ïa ka jingsuk ne ki sngi jong ka jingshitom, ban mad ïa ki sngi ha kaba ki khun jong ka balang ki shah kynting bad shah pynthymmai, ki sngi ha kaba ka jingskhem kam don. La kynnoh ngi long kata kaba tlot bor. Ki sngi ha kaba ka jingbud tneng ka jur. Mynnin mynmiet haba ngi kren ha kawei ka dukan, nga ong ïa uta u paralok, nga ong ha kine ki sngi kiba mynta ki kynthei hashwa ban poi ka jingïathoh samla ki hap ban ih tyrsim shi bnai shuwa. Ki hap ban ih tyrsim shi bnai ba kin heh kin san. Ynda phah sign pastor, sign ha kane ka certificate, ka tam ka tyrsim ïa u khlam. Para bangeit ba ïeit, haba nga pyrkhat nga samrkhie. Hynrei ngin leh kumno? U kpa ha ka jingïathoh jong ka khun ha ka jaka un sngewbang, un sngewtynnat, hynrei shu i dap, shu i dum. Nga la phah ong ïa u khun ha kawei ka sngi ba ïathoh, kata kawei ka khun samla ong ba rit ïa u pa, ong da leh sngewbha ïathoh ka khun. Balei? U sngewsih. Ko ki khun jong ka balang, ngi im ha kine ki sngi ha kaba ka jingmut tneng ka jur. Lada ïoh ïa u pastor uba ïa biang hangta te biang. Lada ïoh ïa u pastor u bym bang te, u sngewtynnat wat tang ba un don hajan. Khamtam ki samla. Haba ngi rwai, haba ngi duk, haba ngi rwai, khamtam ïa ki sngi ha ki praise and worship, nga rah ïa ka kam ha ka presbytery ban pyrkhat. Ha kaba bun ki khun ki jong ngi, nga ïohi ha ka jingrwai praise and worship kim sngewthuh shuh ïa lade hangno ki don. Bad kata ka jingkyntang kam ïoh ban rung. Nga ong shad te shad, hynrei wat shad haduh ban da khloit, haduh ban da kheiñ ka shyieng, kheiñ ka kjat. Ngi im ha kine ki sngi kum ki nongshara, ngi lynga kumno ban pynïaid. Namar ki khun jong ngi kim kohnguh shuh. Ki thait, da strict palat ki thait. Lada ym strict kumno kein ka balang kan long. Lada jia ei ei ka balang mano ban leit shakhmat. Para bangeit ba ïeit, namar kata to ngin pyrkhat bha. Ki sngi ha kaba ka jingskhem kam don. Ka Baibl ka ong, kumba ka jia ha ki sngi u Noah, kan sa jia ha ki sngi u Khun u briew. Kumba ka jia ha ki sngi jong u Lot, kan jia ha ki sngi ki mynta. Namar kata ko ki lok ba ïeit, ngi don ha ki sngi ha kaba ka jingbud bneng ïa ki nong West, ki nong Western ka jur. Ha kaba ka jingbud bneng ïa kiwei pat ka khlaiñ. Baroh ngim lah ban tip, to lehse kin dei ki sngi kiba ki khun ki jong U Blei, ki sngi kiba lui lui, ki sngi jong kiba lui lui kin sa mad ïa ka jingap khlem dei por. Kum la jia ha kiwei pat ki ri ko ki lok ba ïeit. Hynrei ngin duwai namar kata, ïa kaba ngin long ki briew, ki khun ki jong U Blei, ki ban phai noh mynta sha ka jaka ri ka jong U Trai. Ephesos 5:16 ka ong, da kaba siewspah ïa ka por, namar kine ki sngi ki long ki sngi kiba sniew. U David kumba u la mad ïa ka jingpynthymmai bad ïa ka jingmap ka jong U Blei ïa ki pop jong u kiba u la leh, u khot ruh ïa ngi ba ngin wan ban phai sha u. Ngin dem ha ka dak ka diengphna ka jong U Trai. Ngin dem ha ka dak ka diengphna ka jong U Trai, ba ngin ïaksaid ïa lade, ba ngin phla ïa lade ha khmat U Blei. To ngin ïaid ha ki sngi ki ban wan da kaba ngin ïohsngew ïa ka jingbthah ka jong U Trai uba U Blei. Kumba ngi kynmaw ha ka kitab u Isaïah 43:1-2 ka ong, wat sheptieng ma me, wat sheptieng me long u jong nga. Ki jingkular U Trai ha kita kiba ngeit kim ju kylla. Trai Jisu kaba u la leh ïa ki kam ba ha ka por ba u dang don ha kane ka pyrthei, myn 2000 snem mynshuwa, ki khun ki jong U Blei ki leit wad hi U Jisu. Ngi kynmaw ïa uto u khun uba pang ïap shiliang, ha kaba ynda haba ki la tip ki la bna ïa U Jisu ba u la wan ha Kapernaum, o, ki rai baroh saw ngut ban ong ngin leit lam ïa une uba ha ïing jong ngi, ha U Jisu, namar um lah ban ïaid shuh. Da ka jingngeit ki la shna ïa ka krong. Bad ynda ba ki la pynthiah ïa ka krong, ïa u ha ka krong, ynda ba ki la leit ha Kapernaum ki shem pynban, pynban ba ha ka ïing ka U Jisu shong la dap snam da u paidbah, kim ïoh ban leit shuh hajan U Jisu ban ktah ïa ki jaiñ U Jisu lane ban ïakren ïa U Jisu, namar uta u paidbah u la dap ha ka madan. Uwei na pdeng kiba ïeng u ong, ko para lane ko hynmen, ngin leh kumno namar ba ngim ïoh ïa ka lad ban leit haduh hajan U Jisu. Ki la rai da ka jingngeit ban ong to ngin shu pynpei noh ïa kane ka jaiñ ba la tap ïa ka met jong une. Na jngai ka kambah ka jong U Trai Jisu ka trei. Ynda ba ki la pynpei ïa ki jaiñ ba la tap ïa ka met jong uta uba ha ïing ba pang ïap shiliang, bad U Jisu na jngai lyngba ka jingpyrta u ong, ka jingngeit jong me kan pynkhiah ïa me. Para bangeit ba ïeit, namar kata ban pynkut ïa kane ka khubor ha kane ka janmiet nga dang ban ong, wat mareh ruma shane bad shatai, namar lada phi ngeit ha U Jisu, lada phi ïai ngeit bad phi ïai don ha kane ka jaka ri ka jong U Trai Jisu, phin mad, ngan mad, ngin mad ïa ki kambah jong u. Wat sheptieng me long u jong nga. Ki jingkular U Trai ki long ki bym ju kylla. U David u ong, ngan pyni, ngan kyntiew shajrong, namar me la ithuh ïa nga da ka kyrteng jong nga. U la kular ba un sa wan shisha, jingpynpaw iwei ïa u. Rieh ha u, ko ki khun jong ka Mawlieh District. Rieh ha u man la ki por. Ban pynkut ha kane ka por ba ki u nongrwai thaw jingrwai u ong, ko Mynsiem jong nga, shano phan sa leit? Ynda jingim nangne ka la wai, hangto don ne em ka jingkyrmen ban ïashem ïa U Trai? Kumba ïa ngi u la kular ba un sa wan pat ban shimti. Hato ngi la dep pynkhreh ban leit sha kata ka ri? Ka pyrthei long tang jingshong basa. Tang shipor ngin ïoh ban im ha ka. Kumno ngi pyrkhat hangno ngi don ïa lade mynta. Tang kita ki la pynkhreh kin ïoh ban leit sha U Trai, sha kata ka ri ka jingsuk, ka Jerusalem bathymmai. Kum thei sotti ba stad ngin ïeng ha khmat U Trai. Ha ka por ba U Trai un wan, la ki sharak shrek ngin pynmeh, to ngin pynkhreh ban leit tan ïa U Trai sha jingkhawai jong U Trai, ba ngin ïoh ban don lang hangta da jingkmen bad la U Trai ïa ba la khreh un ai. U Blei lem bad ka dei ka khubor ka jong u. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen.